Kawai kari kadani ki bom, ki balak ban penjat ya kapertai bun sien. Kawai pat kadani ki teknologi, ki balongkum kalawai lupa. Bat kawai pat kadani ki sipai, haduk paulak ngut. Henry mono kari ka baklan tam hapertai ha arjat pun riau. Bat ka bapilingo kalong, bakatuk ni kiri ki bariru, ki ilak ban penki ya kapertai borok kawai. Tongin peji ki sipotuli kiri ki baklan tam hapertai. Henry wat ki shwa, namar ka baningkang, kadang bat ya kapertai haduk menta. Kajing klan kari kam dai tang na ki sipai. Ka kentu bro ya ka ekonomi, ya ka teknologi, ya ki tiar nuklear. Bat ka jing bun pat ba. Bat ka bor ban penki ya kapertai. Te kani kalis kalong katkum kini borok. Haka kedan ka bashpo ka de Saudi Arabia. Bun ki bre kitib ya ka ta na ka umpanyang. Henry ka bor jang ka kham he ban ya kata. Saudi Arabia ka dan pisa ka pat ba bha. Ka benta ka bakrao ha Middle East. Bat ka jing ya de bat bun tili kiri ki baklan. Kadang pun heru ya ka teknologi ya ka nong ba bat sipai jong ka. Ka ba phla ka long bakala ban pinki ya ka dor jong ka umpanyang ha borok ka we ka pertai. Haka kedan ka bakhandai ka de ka Japan. Japan ka long kum kari na kalawai. Kitrin jo ki pat ba stat haduk kata baki jen selam satya. Kadan ki robot ki AI ba teknologi ka ba pelingo. Hari ka ba phla ka long bawat hadin ka nuclear bomb ha World War II. Hari ka Japan kala long super power. Kani ka pen I bakari kala ban mi biang wat hadin ka jingjat ka bakrao. Haka kedan ka ba phla ka de ka France. France kadan ka we na kishipai bakrao tam ha Europe. Kasnai ki fighter jet missile wat submarine. Hari ka ba pelingo ka long baka France kadan benta habun ki penta jo ka Afrika. Wat haduk menta kadang dan buat pat ba habun tadi kiri. Kani ka pen I ba wat hadin bun snam ka bor jong ka kadang Haka kedan ka bahnyo ka de ka Germany. Germany kadai ka we na ki ekonomi baklan tam ha Europe. Ka pat ba bha engineering machine ba teknologi. Bun ki kali ki ba panam ha perthai ki wan na Germany kum ka BMW Mercedes Audi bat ki we. Hari ka bakrao tam kalong ba wat hadin ka war ka Germany kala biang kari ka baklan bha. Haka kedan bah reu ka de ka United Kingdom wala ka long kari ka baret hari ka dang perki ka perthai ka dan nuclear weapon spy agency bat navy ka baklan. Hari ka bakrao tam kalong baka kata ya ka perthai ding baka ktin English. Wat phim tip hari bun ka ek wa pipat online kala ban wan na United Kingdom na America. Haka kedan ka basan ka de ka South Korea. Kani kala bat pelingo epi karet hari teknologi jong ka pat ba haduk kata. Ki company kum ka sonsong bat handai ki dan hakalan ka perthai. Hari balik ki sipai jong ka ki klan haduk kata. Namar jong ka North Korea. South Korea ka habal long perkre man kapor. Hari menta kala ka we na kiri teknologi ba matam ha Asia. Haka kedan ka basaw ka de ka India. India kala ki ustad bha ha kisnam bal adam. Kadan sipai ba hetam ha perthai nuclear bomb ba jingbun breu pelat. Sispa sapuk lur ngut ki breu. Hari ka ba pelingo kalong ba India kala poi se ubunai da ka pisa ka baduna bani ki film Hollywood. Ka space agency ISRO kala peningo ya ka perthai. Ba teknologi sektor jong India ru kadang he man kasnam. Bun ki export ki nget ba India kan long ka super power ha kisnam manwan. Haka kedan ka balai ka de ka Russia. Russia ka de kari ka ba ki pat ba ki shifting bha namar ka nuclear weapon jong ka. Kadan bun hajar sli ki missile ki balak ban poi se keleng ka perthai. Hari ka ba pelingo kalong ba Russia kadang long ka we na kiri ki bakrao tam. Wat ha padang bun jingya kan at ba jingya le thma. Ka jingai jong ka haduk menta ka pen I ba kadang don ka bor ka bakrao bha. Haka kedan ka ba ar ka de ka China. China ka long kari ka ba pat ba. Hari ro ka ba stat tam ha jingkiu. Ki nong ba jong ka ki long kum science fiction movie ki bim sngo ban la ban ngai. Kadan high speed train AI camera smart city bat factory ki basna ya jan baro ki mar jong ka perthai. Hari ka ba pen shap ting ya bun kalong ka jingya ki stat jong ki sipai ba teknologi. Bun ki export ki ong ba China kala ban tam ya Amerika ha ka por ka banwan. Hari haduk mata kadang long ka ba ar. Haka kedan ka mengkong ka di ka United States. Amerika kadang long kari ka baklan tam ha perthai. Kadan sipai bakrao tam aircraft carrier bun tam ba jingya lap teknologi ha kalang ka perthai. Hari ka bor jong Amerika kam dei tang ki sipai. Kadan ki company ki bakrao tam kum Apple, Google, Microsoft ba Tesla. Wat Hollywood ru kalong ka benta jong ka bor soft power jong Amerika. Kadolo jong karu kadang long ka pisa ka baklan tam ha perthai. Te ha rajat phun reu Amerika kadang long ka baningkong. Hari China bon India ki na ki stat bha. Hari ka jingkli ka bakrao kalong mano balong ka baningkong ha arajar lai phau. China India ni Amerika hi pipat bitrai mano balong kari ka baklan tam ha kisnam ki banwan tho a comments balada pisutanan subha like share ba subscribe. Bangin saya kendu ha ka video ka babun ku beli sibun.